West Kasil District menin kesengi apuk ramrai. Akaba ya kit khot ki jongi ki balet ban penpau ban dawa ya ki hok ki bakarpang jo kajat benriu ya ki mat ki jurai ka bangi ni labu apuk katuk kasif nyo trap mission ban let ban ra ya ki kot da ki jing tho haringkat ki lama jong kaseng ban yeng hakat lenti ka ba chief minister kon rak sangma unyai ban penkan mau ya ya ki kendai tli ki mat bangi ku ka penun ni bu Ahmad jong ka sarkar ban keli jing keli ayu bakani ka sarkar habo ka jing alam jong kon rak sangma ulale des ngausi banong bahakari sensyar pat ba ka bangi ngi ong kata ka demokrasi hang ni po India bekumju ro ka ni ka jela ka jongi menin gasni ni smau thu shai balle si ngim im shu hakata kari sensyar pat ba Apo kajing alam jong ka sarkar NPP ngiyoi ba kapor bakasnai kani ka sarkar ka ai kerteng kata ka Meghalaya Democratic Alliance reki kam ki ba maki kile lada pipaidian yakinong hikai ki bawan mandawai ka hok haringkat ki khun ki kiti ki jong ki klam pen snow klam don jing snow la siat ki tiar gas la pen mensau la peter menin gasngi ngiyoi sakawai pat kakam kabakani ka sarkar kale lembah ki bor ki jongka hakabai ki khot ki jongi ki balet ban rai ki plakat ban penkan mau ko rak sangma ki bulet da kabor ki lakni ye ki kot ha ki jing tho ban pen pau yo siam ye ki mat jing dawa ki jongi kum ka kenhun ki ladon ki khot ki bala mensau hakajing pen ibor namar ki khot ki jongi kim kwa ki bulet kin kni ye ki lama jong kaseng kin kni ye ki kot kumbang ong abang iya hakari sencar pat ba barok ni doni ka hok ban pen pau hakalinti ka bajai ka jinglet ka jongi jokit khot ki jongi menen apo ramrai ka dei da kalinti ka bajai nrei kumbang ong ye pi imat ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance hakum ka ni kapor kalah kelalong kata ka Meghalaya Dictatorship Alliance hapo ka jingalam jong kon rak sangma kamdon shu kata ka sencar pat ba lesi kaladon kata kesensyar donbor jong kon rak sangma bat kinong but ki jong u nakaliang jong kaseng nyiwan menta kasngi hakani ka jaka haumot yang nong ba apo civil junction ban banyat hong mau bena ban penpau ya ka jing penram ya ki bulet ki balale ya kum kini kam bat kum juru ban pha ya ka kubur ka basyai sakani ka sarkar bat kum ju sa ka district administration baka section 144 CRPC ka jong pi ka bakhanglat ya ki pat ba nong song snong yang ni ki sang phalang yang ni ki pun samla ban mi syakmat ban penpau ban dawa yang hok ka jongi kan nom penting kan nom pen smit yang ni kani menta ka singi no kadai gadak ban penpau bangim khen ya kata kaan ka bapi piwanra lani pipen bana namar ban yadai la ka jongari kumbang ka tin lada ban yadai la ka jongari lada ban yale ya la ka nakabenta ka hok jong la kari lada khen bangi ni kinong le bean ni kloi ban syakot kinong le bean da benta ka pateng jongari bakajak benriu ka jongi ni kwa